Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpnya. Kishnong domyasiat, kabay mi I spiliti lingdo langrin isyang isa minba idang im hasla perthai, kada kishnong kabadang sa dintam. Lada yanu jor, bagi wipak kishnong kabadang hapok kejeli jonga Southwest Khasi Hills District. Kishnong domyasiat, kada kishnong kabarus patam haga jela megalaya. Namar bakadan yu umar po kendo uranium. Hindri kini kishnong kadang sa din haduk mentah. Namar ba imi I spiliti lingdo langrin lakin tak jakas pak klur belaterwada ke sorkar India. Kebela panjing bed banti yu uranium napo ka jaka jong I. Unolom kubo jong kabati CTV. Hakajing kran muba NDCM ubade upar sa kurim jong imi I spiliti. Batru hakaju upor kumu secretary jong kishnong domyasiat. Uliat hu bekashnong jongki haduk menta kadang duna haborok kiliang lakalong hakaroi kapar hapo kashnong kathau bat ka khamkong santam ka bekashnong domyasiat kren kam kirki kere ku ombam umdi uba NDCM bat kashnong domyasiat kila aku blai kerpang yu MLA jonggarani kor constituency uba Pius Marwen ublayarap banti surok na kabentaban penpoi surok po shnong kabajingai kumbalai kilometer AA Nalokata, ulai kublai rui Dr. Wajri iblayarap ban penyo iki solar system. Kiba kinong syong kilayo ban penankam hagapon minmit. Bat kiwei di kilat jingarap kibla long gajimentoy yakinong syong shnong. Hai no nagane ka jaka kapadon ane ka umot sa din kan mau jong ini iskil dikilen do langren ibala pamkuai hadu arble san snam menchwa kan ka thokta teris jong benai Oktober kabalong hakasnam hajar arko la long san snam puran Shwa bangan yami no nakanika ajeng kan mau buram ka jongi ya ka jeng patno jeng ni experience ngadon ikenten ya kaban penpau na kaban kaban ai kuble ya di dekat jong karui gat kajat penriu di balong ikon kiksiu jong mi experience lang do lang ke kata ka long kini kiba ni tei ban ai kuble kini ka po ka penengkong kal jing ai kuble ka long saki kun kiksiu jong imi experience lang do lang ren kiba la pelat por khnang hakani kasmi na ka penta ban kan mau buram ya ka jing lek no ka jong I ban ka jing klat no ka jong I nakane kasla jong ka penre kum ki khun ki xiu aot kum gari ka jat penriu ka jong I ni kan mau bat ni sanut na kam ta ka jing du no ya ki ba ye ki ba than ki jong I an rei ni kan mau ba mai ye ki jong I long I wei tu khat jong kari bat ka jat penriu kabala penlong tang yang ikem ki khun ki siu penrei kit khat jong kari ke jat penriu ki kan mau buram ya kan gasni pat kita penlong ru kata ka anti uranium te ka jeng pensa kan mau ya ka keteng ka jang te nas ngau banong pa ni ki khun ki siu ladangi rakhe ya kan gasni Kelam datip ya kadau lene ka penrai. Pat nila sule dak rukam kata kalong. Ka sim jak buram alit shwa sami. Ba nitip ba hadi kan ne ka jing sa kan mau na ka ta jong I ka tei
namar ba ila len lati na ka ta ban yada ya ka kendo ka siap bat kata ka jing yada ka jong i kalong tang na ka benta yala ka jong ka kendo ka siap mre kalau taru na ka benta ka ni bat ka ta namar kata horket hordang na pedang ki kun ki si nyum dai ban khen chala ya ka mati ka bai mai ispiliti ila yang ka thadu ba dai tang ka rui ka jat beru khasi jongi ki ba dan mau i ya kan ka sni ringi la ke beru babon ki journalist ki reporter na kalan sodong ka perthai ka por ba ki sni ki ba khadu siwa ba in klat na kan ka perthai ki wan ban ya kan du ni ban interview lane ban keli ban pertau ya ka e ka dau ba ila yang ban ya Populasi pun ka kertang jonga ka deu andis ngate ko mo sekretari jonga dorbar chang kami siap ba ta ka juga por ngate ru pertakurim jonga mi ispiliti lang ba kene ko por nga snow ya ka ban pau ni ban ya thu ba po kene ka sinong ka thau ko jong ni dang don sibun ki jing du na kum ka bam di ho ni la yo ka skem je em re hadu menta ngin yo ya ka don pang ki pat ka tu empat ka tup nomor la ai de ki pat juri mat ka ka ma ka kim nang pa ka school ru ni don ka lower primary school government lower primary school bai ko malong lam ki jaka bang ni la ya chngai kum ne te ni snow pangidon kami ban upgrade adu ban dapo ya upar primary school kan ba ikon ki patang ret kin ya syong ya saklang yin nang tangi don ru sibon ki jendon kam tamaka kwat ki adam de hapo kane ka sinong ka jamiu la kumnu ni snow ba ka sarkar ka dei ban biang dei ban don kang ka yin ba re pan piang kita wai piang ki doktor la da long ka bala awat spesialis doktor hang tei ha sep santar wa ka ji la da la piang ki doktor la piang kita wai hang tei ha wa ka ji ka la ya rap hi ngi wal la da ka dang long ka ji ru en ve kum ba ka long men pa ka jing don jong ka hospital wa ka ji te ka long tang kum ba shu ya rap kum kalau fase ik kum on amri bun kita wai kum bun ki doktor ide tang dan tang wei doktor de lada bu jing tiar samar pang ya no bat mano nomor badan tang wei doktor lada don kamban le ni syaki ki sinong ru i kum to den man kata ban bu jing tiar empat long ba ji tingi nyoba ka sarkar lada kalong kepala dikit pun biang lam ni kebalong kiwi jaga nang ta kalenti ka sengkin ru kumbaka long menta kani ka surok ni syukur pat ki samla puli bat nas no thu ba leng ba jong ki long ba ilekat pat yo nom kwat yang lokal ni ni snow ru ban ai population bon yo lokal em di si ba pius marwen ola ele sitom ban penyo kene ka surok ka po chino jeni ka hadu bakal long menta ka sni ba ne ki samla ki ba wan rakhe ya kene ka leng sni jentap san slam jong ka jong klat no jong mi iru kala pen suk ya ki ban ra kali wala ta ka bos ni kali reto lengba jong ka jong ya rap sni jong lokal ni de na kali jong ka musketuri sinong asno pan pha ka jong kuble ker pang i ai bok trai ker khu ker do ba im chong sang pra aka jong sekri kari ka jat po nang le ru sibon kam ki ba na kamenta ka sinong ko jumi pat kun ju kiwi ki sinong ko na konstitusi nang pa na sinong pan ka ru ka jing kuble na kamenta jong iwei na ki
dukat jong kacat merui doktor JI Warjiri iba ilale sibun ki kamrat ba na kamenta ka jing yarap ya kasinong kacumi ada kaba yarap ban penyo skem ban penyo solar la chala ki jing ki nang ta ki street la chadu sampeli nang ta la adan ru ka jing no sinjang da ka bor jong i kampam hakaba no sinjang ban sina ki mali nang ta pat ki ki jing yarap ki jong te gasno ba an pa kubor ka jing kublei na kamta jong iru ba kublei un kur khu ya ki jing jong i ba in nang yo ban syakri ya kari kita tang ka sinong ka jong i ya ki sinong ki long jing ki ba mati jing jar Pin Reels Park ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan rồi kan pa các căn tiên risau các đây bát cả mút ya upanai ba shipho jong kasnem ha uni upanai kala day ru ka portion rai ha ka bakisla ding slasi kikup ya karong risau kani ka kentin risau kamut ru ya ka metba jong ukhnam tu da ya kan mau kendit ho lapen mi ta ka pati CTV na ka menta ka jingmentoi upat ba